Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ha kajinglet bot din ikinong hikay contract hapo kasatri jangka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Association hinnek sngi kibla shong khop bet hakmat jong umot kyang nangba kabadan Hajan Civil Hospital Shillong nakliang jong uwe unong hikay ublas dang bansa amit ya kabaladap mentala kumbalay sngi AA jong ka Southwest Khasi Hills District ulaong bakajingwan shong hakne kajaka banyaki kadai nakadaw ba ikajing persya kajongki ya ka sorkar kabla le ben batweng no iki nakakam kidon kikintin kibla penram ya ka sorkar bat kidon kikintin kibakila kerpat ya ka sorkar ban yarap nakne ka benta jongki bat ban pen phai biang iki syakakam bakila tre hagi dikisnem kibla dep ka sorkar kan yarap biang ingi ban thong biang hakakam kumbangila mat iki jing jinjar jing stom hagi diki arsnam balalet begin yo biang ya ka jingkemen lada ka sorkar kala yarap ula benrap u presiden uba birbor yang tem ula ongru baya kini ka jingiki kinamla ban sange henry nakadaw ka jing sngap menti jong ka sorkar kila rai baka handri utrik mentau benai kabahap hakasngi pale kinletur hakmat jong ka secretariat ringkat biki khun kikti bat ban shong iki no hakate ka jaka bat lada ja kanu ru omle le rap uba birbor ring kabahap ko sa West Kasihil tang ba na ikay ka school ni ikay ka West Kasihil kabahap ka SDSU no stan ti hakane ka po hakabangi wan ban syong hangni nakabenta kani ka Hangerstra kadai ka tau pa nakabenta ka bangi persya ya ka jing le ben yung sarkar bahkan weng no nakabenta ini naka kam ti hakane ka po ni hakabangi kren haki social media ni don sibun ki don ki banga ngalaban ong makidon ki kentin ki bang penram mi sarkar bat kidon ru ki kentin ki bang kerpat ru sarkar bahkan yarap na kabenta jumi ban penpai biang ini syakakam kabang tre hakim ki senam ki ba ladap hoj wat la sarkar kala pensyong yang ini nakakam la kumba asnem dunai e ndrei hakana kapor ni don panong ba ka sorkar bahkan yarab biang yang ban real estate biang yang ban thong biang hakam nang ba kumbang lamat ki jinjar ki stom hakim ki arsnem duna tingin yo biang ya kaba min yo biang ya ka jingkemen lada ka sorkar ka yarab ti hakane ka pon ngasngau ban kumbang laong ngadu kini menta bang ba kadon kabang kerpat ke sarkar bat kadon ru kabang penram ni ke sarkar ha kabak kale na kabentai ni kumni baka wengno ini na kakam kham kano ka baka ajing tip na kabentai jungi ti jingsong agitation ke jungi na kabenta ban penpau ban pensu ke sarkar hadin bangila sya kam na du Januari jong snam arjar poi ngila song hangne mentala Sibenai kaban salong hakani ka andrutrik dan rai kabas ngosi yangi bat ya baro ki pajba jong kejelang ba nakaliang jong sarkar hadu menta tempat sim genu-genu kejing pekan nakabenta ban penhun ya kajing dawa kajongi te nakaliang jongi kum kinoi kai kontrak kumbangin larai nadu kubasjang bangin yang baik hadu bakut wat bangin happen cross yu senam bat mayu amlelai namar ba misnotu balai ga penlong yangi bangin song hangni daki benai misnotu bangidon kicing aying andrai wat langidon makna kicing aying banyak kaba kipun kikti kijongi kin mat kicing kaba hampalat hadis nam kibanwan penbor yangi kikmi kikpa bangin don hangni kum kino hekai banang beteng ke jeng ki na kawai kapor sa kawai pat andai tang kawai ka ba makwa ban penpau sa kani ka sarkar ba hadin bang yo i ba kadon ke jing sya liang yangi haki babun ki liang hak ba kani ke jing le liang khmat na kaliang jong sarkar MDA ham perkhat na kaliang jong chief minister bat na kaban nakaliang jong lakman remboy
ka penlong penban ka jing yo nong ya wei ni kandidat ubade ummen jong konrad kata ka jing perkhat jong i kalong bahadu menta hata denggeri kumbala ong sekmat 4 weng kina hikai te kanani kani kalalong ka political interest jong James ke sangma namar ku khen bau dei boss ha ka megalia ba ya kiwei ki cabinet minister kimla ban yada aya ki pajba halaki jong ki konsensi pada ke state hibar kowe ane tangu James uba la ban ong mental chaki briu jong u hapu konsensi omba kiwei ki noi ka kontrak la weng lut hanrai ki jonga kidang ne hadu mental kani ka ya ka kam jongi la pen kala politics no ya ka kam yap kam im jongi la pen kala politics no da kani ka sarkar ka ba menta te kum kinoi kai si bangi smot ho ya ka jing e jong ki aparnoi kai bat kum joro jong ka jelai bro kowe ba da ka jing le kum nei jong ka sarkar MDA ka la penlong penban ka jing le kai pol namar ba ka jingmut ke jongi haba ngimi na sinong ru kadai bangin yo namar kala don hok ingi kumta ngim don jing smot hai wat langit thia angne uslap ujau menin gasngi lele ngi haban phat ngi haban lau barok hujan haban phat mala jau uslap her uslap tum barok ngai sedai kilong kami di pernai kai ke ba la jilot ki jan long shu habya bunjeli angne hi ngila long kum ki merat hi an rewat la kataro ngimdu jingkermen bat ngi next kam bakani ka ba ngi kermen kadai namar ba ngi don hok ban yo ya ka e ka ba ngi dawa